Shubor nakaslem jong unongsan hima. Weu breu bala sanpusan snem karta nagasnong rongsak kabajingai komba arpho kilometer na William Nagar bala syakem hikipulit ke Isgaro Hills halor ke jingkeno thombor ye kawei ke khana kabadang hapo khat prasnem karta ula khlat no dakabas den phasi yaladi katba udang don ha along kipulit hathanat William Nagar katkum ki khubor bala yo lum katega jingjia kala jia ha ka mits ni thoding ha ka por khandai sau pho minute hadin bo pulit apa hara ubadan hapdeng ka kam hapo katega thanat ula yoi ya ka map jong te ubreu bat ubala pentip no marmar ya katega jingjia shiki bor bahalor jong katnat pulit katkum ki khubor na ki pulit la yathu bo te ubreu la sha ujor ha ka khanyo trik unailar halor ka jingkeno bo la thombor ya ka we ka khna bat hadin kata ula syakem nakaliang ke yeng bishar ha katega jo kasngi kala pha yu ban syak tokit arsngi ha kipulin USP ka West Garo Hills Siddharth Ambedkar ule yathu bo te ubreu ubala syak ngat hakikindon ka an pokso ula pendon kam da ka sapti po bante ha kinarker jong ka jingkhangyit ban phasi yaladi la ongru ba marsin yo jingtip halor katega jingjia la pentip shop district magistrate bala pha yu executive magistrate ban pet bnia ya kamet jong te upala khlat henry namar ka jingduna boarding ka kamra hapo thanat lahap ban pensange no ya jing pet bnia ya kamet bala penkit no yu sha ka jaka bu met yap jong ka civil hospital ban le ya ka badan kam hagas ngi sat jain da pendep ka post mortem ha civil hospital ha William Nagar ha shwa ban IT ya ka met shaki ba ying ha sem ban pendep ya ki jingdon kam badangsa bat shushu la ong ba jing tokit magister kelas dang ha ka ba dei bar ka te ka jingjia